Ym don kam ban sheptieng, police ki la shim dur jong phi, OC. Oh, ai nga ruh nga la dep shim. Ha, kato kam lei lei. Ma phi phim don ka bor kum OC. Nga don ka bor kum ka nongshong shnong. Nongshong shnong la don, ma ki ki ym don police kynthei. Ynda ki la don police kynthei shisien ma ki ki la shaw ïa phi. Oh, ai ngam leh kam lei lei namar na bynta ka shnong. Nga aiti. Very good. Phi tip ïa ma nga dei ka Khasi Pnar. Te da balei pat. Phi tip ïa namar ka shnong Mawjam ka la hap hapoh ka District Council Jowai. Ngi dei hooid. Ngi dei ka hap hapoh ka West Jaintia. Sngewbha pyni ïa nga ID jong phi jong ka District Council. Jong ka Meghalaya, sngewbha ai pyni ïa nga. Jong ka Mawjam, jong ka Mawjam. Jong ka Mawjam. To ap, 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 ap. Ap ngan sa send. Pyni ïa nga ID jong phi. Ka ID jong nga. Ani u head shnong jong ngi u dei u ïohsnat ne. Na Karbi ne na Jowai. Te kylli nga ngam don kam ban kylli. Te phi balei phi, Phadar sngap ngan ong ïa phi. Phi phin sharai tang ïa ka kam niam, mission. Ym ïa ban control, ban bishar ïa ka kam shnong jong ngi. Phi dei tang u nongïalap niam. Peit ngi ruh ngi don u pastor, tang ba ïa kam shnong jong ngi ym leh ei ei. Hynrei phi pat balei? Ki pastor ki shong hangtai ki ïalam. Phi phin shong hangne tang da ka tem. Sngap, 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 sngap. Nga la don hapdeng jong phi. Hooid, phi don hapdeng jong ngi. Nga la don pastor jong phi. Phi sah hangne tang 3 ne 4 snem phi don ka tem. Tang ba ngi pat ki nongshong shnong ngi hap ban shong hangne lada ngi ïap, lada ngi im, kane ka dei ka jaka ka khyndew jong ngi. Ki kum ki nongshong shnong. Phi don ka tem, shu buh lada don ka thma, phi lah ban phet sha la ki jong ki shnong, ngi pat ngi shano ngin leit. Ma nga nga la don ka jaka ban leit. Te la wat la ngim dei kita ki nong Meghalaya kumba phi kwah, ngi pyrshang mynta la 6 snem. Ngi la ïoh kata ka sanad na Jowai ban pynlong ïa ngi kum ki nongshong shnong kiba hap hapoh ka district Jowai. Wat rkhie Phadar, wat rkhie. Kumno ngam rkhie? Kumno ngam rkhie? Kata ka mut phi dei uwei u nongkan bashar sha Assam ïa ngi ki Khasi Pnar. Assam ne Meghalaya ka dei, em dei dak. Ka dei, ka dei, ka dei, ka dei, ka dei, ka dei. Ka dei, ka dei. Ka dei, ma phi phi ong. Assam ne Meghalaya na ka bynta jong nga, ki briew ki donkam ban im kum u briew. Em kum rat. Phi im kum rat. Nga im kum rat. Ha. Eta ki briew ki pele shatai she Sahsniang Jowai baroh kumno ki briew ki im. Ki la don ka surok, ki la don ka electricity, ki la don ka ïing, ki la don ka MNREGS, ki la don bun kiei kiei ki jingïarap jong ka sorkar, kaei ma phi phi la. To, khublei shibun Phadar. 52 tylli ki snem ngi hap ha ka West Karbi hangtei ha Assam. Katno pat, katno pat, katno pat. Ka ID jong ka Katno pat. To, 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 ïa mynta. Hooid, to, ngin phai biang. Phi ong ïa ngi, pyni nga ka ID. Mynta ngi pyrshang ba ngin long kita ki nongshong shnong jong ka Meghalaya. Nga la wan shane. Ngi la te. Hooid. Phi tang 6 snem, nga 16. Nga 16 snem. Nga 16. Presbyterian dei sorkari gaonbura shane. Ma u la ong, Father, 2 snem. 6 bnai. Hooid. 6 bnai kane ka jaka la poi Meghalaya. Mynta 6 snem la dep. 5 sien, 6, 8 sien, 6 bnai la dep. 8 sien. Hooid. Rangbah shnong ba thymmai la wan. La don ka jingïalang. 2 bnai kine baroh la poi Meghalaya la ong. 2 snem la dep mynta. 24 bnai la dep. Tang kato nga kwah ban pyndep ïa phi. Mynta katno ma phi phi shlur ruh kumne. Hooid keiñ. Nga ruh katno nga ruh ngan peit. Katno. Pyrthei kum rat. Ïap kum rat. Kam lei lei, kam lei lei Phadar, kam lei lei. Kam lei lei Phadar, lada u Phadar ba ïeit jong ngi un don kum kata ka mynsiem. Ai ngan ïap kum rat. Ai ngan ïap kum rat, shisha. Shisha. Ynda la ïaid kumne ba phi ïap kum rat. Shisha. La tep ïa ngi shapoh. Oh, te. Te phi pat, te phi pat phin long kum u Phadar bakhuid. Balei pat katno phew tylli ki dorbar shnong hangne ba ngi pynbeit shato, balei phim wan? Kim khot ïa nga. Peit, hai, em, em, em. Shisien ruh kim khot ïa nga. Kim khot? Shisien ruh kim khot ïa nga. To, sngap. Katno sien phi kwah ban bishar ïa nga ruh, phi klam pyndep ïa nga, nga kwah ban bishar ïa phi, wan na ka bynta ka. Sa, hai. Dorbar jong ngi. Kane, kim khot ïa nga. Kane tang ha u, kan sah ha u heh shnong. Namar ha komiti ka ong pyntip ïa u heh shnong. Pyntip ïa ki shnong kein ma ki kim khot ïa nga shisien ruh. Hynda ki la phah ïa nga balei nga donkam ban shane. Ngan wan shane. Balei nga donkam ban shane. Te u rangbah shnong pat u ong la dep pyntip tang ba um wan. Khlem pyntip ïa nga. Katno sien ka dorbar ki ong khot ïa u phadar, khot ïa u phadar. Ynda shnong lada pyntip ka mut donkam ban pyntip ha. Ym dei tang shu kren kai kumto, ynda la don ka por wan. Ym dei kumta. Ngi kwah ïa phi, na ka bynta ka jingïalang ka mut ma nga ngan wan. Nga ngam dei Khasi Pnar. To ïa kata ym lei lei phadar, ïa kata ym lei lei. Nga balei nga ïeng balei nga shlur, namar nga long ka kynthei. Ngi ha ka Khasi Pnar jong ngi, ka jaka ka khyndew ka dei ka jong ka kynthei. Te na kata ka daw. Hala long kat ba long le. Oh, long kat ba long. Te phi kreh kam mission jong phi, ki chnong jong ki lait ari aura. Eda,